publish bun kalong ka padong kami kani banai ke jing sai hoi rei ngam ko ban tuklar nomor ban kalian spokesperson Dr. Barskem ladap ban penpau aku miniki insiden ki ba jah ni isni lembaga public campaign ki wei ki political party le kalong bakali wan ja poka constituency ki jonga kram bakan nomdon ki jing sotu bakala jong ki wei pat ngako banong takan ni ngatengam ngein bakan don ki jing sisa ya kata ki jing penplumar namar bafi kani de style of politics kade ka dirty game ko baki wei kinget ngite kum ko VP nginget bet ka clean politics ngemju pensulur ngemju hikairu ngi pulut ka por jing ta boro sisnem na por bakha ya ka VP kum no banai ban pensai ban persutu ipai ba kum no pensai mentai politics boleh pensai mentai politics bat ke ka kamram ko jong pi kum ki electorate inong thabot Henry ngamngit namar berada ki dei ki bla register kerteng hok nali ki enrollment dei ki bakila don ka kerteng hapo ka party ki don ka ID proof temut ngi nomla ban ong da kumai pat ti nga ngasim hakoi ka banta nga penrem ru yani ke jingja ngam tip meno boron ti lekum ni ke jingja kim dei ban don na ka party nono kaliang jong party kam dei ban don man pentut ya ka wei pat ka party barang ya ka election campaign ti Henry ngasidon ban pensai pan ba namar ka politics politics ki jabi ba ki ba fair mo tiga ba lesi mata huriu pat ba mo ko masyukuran na bam ngimtip lakadon em ka jisisa kum ta bukin keno VPP matau QBB ki seng QBB ki pat ba ki ba kersan ki parti kila bani parta kum ju haka parti ka bangidang haka jalang ka bangi pelong mangi lesi kum VPP minum la ban ong no ban persisa bagi de ki beriu jong kita ki parti sisa mam don proof ti lada maki kila dapan lihat jong kamram ban pak kem lani itu ai ka an kan lihat la jong kamram ban insentif ki sisa tin rei kum u we na preng no mi khmat na ka VVP ngim ngai ya kum kini ringi kentu kan pamru ya ki bayit ki bathon bodon kani di por election minum le songshit ringin long berbor ki basirhem bat ngin ri berbor ka akor ka burom ai ba lada ka dei sisa ka ba kidon bentai ki bri ki bakersan upra ni kumbong ong adu mentang ngamlaan persisa ka parti ngamlaan persisa bagi den kemdei nei lada kadai ngong tangkat ni ngakentu ki baru ka bah ini kindat sengi barang ya kini ki public campaign nam tak election lesi ka jing dom ka jing bitar jong kita kinong sensar lesi bros kata mla bantip ka boss inside mo ka ba lesi ka ba lada kalong takadur dengan siong tolong bejai-jai abi kapor ka kham khrau ko ba pipin penpau persya ya kita beri penpau persya dari hasngi khat khandai tarik ndai kini ki ba keno bet pet ya ngi kom ko VVP nga ong ba it is an act of frustration and desperation kajing kutlat ka ba ki ba umdon lat chopat ko ngas ko pun kut tangkata ngit skem ba ki gen sapau ya kajing sisa baro ni umdon ya ka bangila on persisai kata nomor ba ada dei ki badon ka proof bagi dei sya ki beriu jong pra tingila ban Priang dia kata buat kumo ong mene ba ni penrem ru ya kumo ni ka jingya parta le si mo kumo syukuran no maka di kamon jumpa ba mo ka ngidon na ka jong ka constitutional right fundamental right ka ba kata ka freedom of speech and expression ki ba express halaki jong batay don ba express bayam don ba express barki don ba express ba hala tikini ki ka ba kumo kari lai lot ngidi ban priang hiru ya kani kumo jing sya ba kan nu kan pang litu perkat pat i gajing keren ben gajing kentho jong ki wei pat apreng ni ke por jing lap election halu ba kila syukran bitang yu ba arden kom presiden jong ka jong pra mo presiden jong voice of people party ka ba ki klet no pat ya ka nongrim ki klet no pat da ka ba ki pensawa jur ya ta ka sur jong politics pat penja no pat ka sur jong policy i jong pi ba student banong tangkat ni hong yang nomla bandrung ha dono jumut perkhat jong kiwei nomor ka kentian pun kan mau ba ka jumut perkhat ka di jakari ka ba scam tam jong ka jing lai lui long brio te hendrai ka somong takan ni maybe ka thrai gara boi pajbar kala dom kala bitar kala khthang na ka sarkar ngi mi ki dak jingkermen khap tam ki khon samla maybe kala bande ga ni ka reason ka blopen long yaki ba ki sothu bari stang pra ban wan rai ka jingkala hani ka chala ka jungi ba pelong yaki ba long too excited mo nak banta too excited bakin penpau ya kan gajing ya ni gajing kemen gajing kermen ru kami tak gajing kemen gajing kermen ru nata jongki